Te hello paralok parajor kiba sngewtynnat ban peit ïa kata kaba nga ai jinghikai shaphang ka thaiñ jingthaiñ lane ka thaiñ mula. Te paralok mynta ka sngi nga kwah ban pyni ïa phi kumno ba ngin leh shuwa ba ngin die ïa kine ki mula. Te mynta sa peit lah hangne, ngi hap teh shuwa kumne. Hap teh shuwa kumne ka size kumne. Hap teh kumne hadien ba nga la dep kumtu te ngin sa supply noh sha kiwei ki hat te. Paralok, teng ba kane ka video nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ba phi lah ruh ban thaiñ ha la jong ki ïing. Sa peit naduh ka step 1 kaba nga hikai haduh ka step kaba khatduh. Lyngba kane ka video nga kwah ban ai mynsiem ïa phi. Khnang ba phi lait ban leit bylla sha ki ïing ki briew namar ju thied noh tang une u ksai ngi shu buh ki thied 12,000, oh, 1200, 1200 ei kumtu bad ki tyre cycle. Te lyngba kane ka, ynda phi la dep ban thaiñ phi lah ban die sha ki ïew ki hat. Ka jingïohnong jong phi ruh ka shong hangta lyngba ka jingtrei shitom ka jong ngi. Te paralok, lyngba kane nga kwah ban ai mynsiem ïa phi kiba don jingmut shaphang ka thaiñ jingthaiñ. Sa peit ha kito ki video kiba nga dep pynmih naduh ka step 1 haduh ki step kiba khatduh. Lyngba kane ka video nga shu ai mynsiem ïa phi ki paralok. Te khublei shibun ïa phi ki nongpeit bad ki nongkyrshan ki jong nga kiba ju sngewtynnat ban peit na kawei ka por bad sha kawei ka por. Te ynda nga la dep kane ngin mih sa tang ka, ngin shna kane kumno ngin ai kane ka ring kane ka mura. Sa tang katai ka step. Te lyngba kane ka video, kane ka shuwa ba ngan pynmih shuwa kata kawei pat ka kumno ngin shna kane ka, kane ngi ong ha ka ktien jong ngi dait khap mo kane. Ynda la dep kane ngin sa poi noh sa kiwei pat ki jingthaiñ. Ngi lah ban thaiñ ïa ki khara, ki polo, ne ki pdung, kiwei kiwei. Namar nga ngam nang hynrei nga shu dei pyni ïa kita ki paralok ki jong nga. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video. Te khublei ïa phi paralok.